Yoroi try mentagasngi ngene kren chpanki lightly ki mau bersih ki bron kam nak ni ktien ke jong play bagi aingu isha you try kan ngi bila benar dekat bagi pastor Bante kum jori pastor Molong ki bagi nya pet nak ni ktien ke jong play wanora ke jing ku bonra ke jing shai ha ke jim ke jingi but shwa bagi nya pet kita ki lightly ki mau bersih kadi ke jing kelima bang la ben wara ke jing shai ke jing su thu ru sha ke jim ke jingi na bun sien ngim tip ki kita ki mau bersih but shwa bang ini ya chkmat ik chpang ban ya thu kita ki lightly mau bersih ke shwa kali ke jing mut ke bumut you mau bersih pastor mau bersih udah uta ya ka ba ngigum ki khasing tip begitu ki lightly ki mau ya ki bala bo khnang naga benta ban shat jing shat adam dan lightly yang kumno yu keu ani ya ka rai le ni ya ka ta ka tiar ya ka bangi mut ban shat jing shat ban bahawa ki don lightly lala ban bo ri ka ding na po ba utau keu na jorong ya ka ba la ban shat jing shat tang artli mla tang we mla ban pen yang yau keu dan kambi lightly kita ki mau bersih ya ka bangi la ban penon kam naga benta ban pen me ka ta ka ding ban shat ya ka ta ka jing shat nama bersih mau pastor shwa bang ini pet kat kum ktien ke jong play ma bun sien ngi ngi bementa mo babon ngi ngim tip ya kita ma boleh hari ke jok ke jong ngim jupron kam shu ya kita ki mau bersih rekini ke jok ke jong ngi penon kam no haki ngi jong ngi ki stove ne ki gas fin pe yang to ka serwiang jo ka stove dan lightly hang to nang ta fin pe igini ki camera tripod so ki don lightly ki jat ke don bi lai ya ka ba la datang ka we mla tang arum la don kam bi lai ban penyeng de bahkan scam tadeng ta la dam don lai tangenge kamlong complete tadeng ta nak tin ke jong bleng i ibe ki don bi lai la ki babon ki bentang i ibe lai ala dang ipet na ke Genesis kalanong ka banengkong ka digit khot ka balai yak bu try ong to long ke jing shai ba ke jing shai ka long but ka deiru na ke Genesis to kalanong banengkong ngi i bhaga sngi ka balai bu try u ai ke jing em kasdang banwan ka ta ke jing em kita ki jing thong ki jing tap yak ba blay upan mi yak ka jing em ha ka ni ka rengko ha ka ni ka slapper thai badeng ta habang ipet yigini ki lai ngi i shisha bo blay udan bet ka jing thmu udan ka jing mot haba ubu ikini kilai tadeng tamo ladang ipet ya ka jinglong ka jong blay ru ngi ibet bo blay udai lai away ngamno pastor fiang ni aingo you try bengi yo bani kran sepang kita ki lightly ki mau bersih ba wanra bai pastor la batai bat khamtam yang ngiru kum bai pastor la kran bo blay long lai away bat mangiru ngilong lai away ngidon ni kamen sim ya kamet badi ka jing em ne bangi ong aktin no spirit soul and body baladang ipet apo ka bible ki kren bhabat khamta me upol ha ka teach kinong korin ukren yang ni ka bentas phangki lightly kila ban ofi kilong kita ki mau bersih ne ki mau koridor bangi ngi de bandon kum ki brio ki batip yo blay bo ukren saphang ka jinget ka jingkerman bat ka jinget markani ka benta ba ngi kum ki brio ki jong blay habangi ong tip you try ngi de bandon baladang ngim don ya kata namar ki halangi pej pat lai hapo ka bible ba palat saus pak san pau sen tam hapo ka bible la kren sapang lai kani gidi ka way you open on kam number mo hadin jangan number nyo kadi ka number ka bala penon kam daki palat saus pak san pau sen hapo ka bible testament barim pat ha ka testament thamai bat kalong kiki ka ba kongsan wat hap pedeng yung jisu ber kisenran u jisu udan khatar ngot kisenran hot udan khambon na kita ujet khatar le na ki khatar ujet pat solai be kita ki lai de Petros Yohanes baru Jacob hey dalek bun sen uya lampat so yeki pindapet saka testament berimru habawan kendo yu Abraham lai ngot kiwan ki angel bawan kendo yu Abraham kini ka benta ba haga bible han rekam tam ngi yo bani kren haga ne kopor ngi wanra ro na pok korin kam tam hangi pat ngi don ne em kata ki lai ki benta ban ong ba ngi don ne em kata ka jinget ngi don ne em kata ka jingkerman te belai don kam kani ka jinget ka jingkerman ba ka jinget haga jim ka jong panget fi klem ka jinget ngim lam so ba yu blay klem ka jingkerman ha kata ka jinget ba u blay fi ka bible ka ong ha ka sam arpusan khot balai tau ba ap kermen hau tram ju le rain bu kho ta hale tang kita ki bashat kala kham daw ma bun sien habangi pet ba ka jim ka jeng ki bri mo pastor kham ta me ba ki banget hot ki langet
ma blai ka Bible ka long pa kham ka jingai mla pa su bai blai hari bun sin pat aba kila ya lenti badu blai am ki do jing kermen no hei ba khtin ka jong blai ko ong bangin di bandan ya kata ka jing kermen kum ba filo ong mentan ba kata ka jing kermen kam ju pele ran bu kho ba bun sin ka di ka tangi hap su tho ma pastori ba bun ki ba pet yangi mar ki ong kila syakri you try ki ong wan shu try dap da ka jing sok rai bun sin aba ki priang you try ka jim ka jong ki i ba ka jing jaru ka hambon shishu ba dia ka ba menshwa mar ting do kum ki breu ki do jing kermen no na kata te kendiat Pi ka jing du ka jing kerman am ka dei bet namar ka jing du na ha ka jinget. Pi ka ha ka jinget ru de kata ki sanran ki ong ki da duai ho jisu ki ong panroi ka jinget. But upol udah tho ya kata si nong room kum nong roi ha ta ka jinget ke de tang lamba ba yo sngo ba yo sngo ka tin ka jong blai. Banong ban nget ba rohi banget. Halai kum no ban panroi ta ka jinget ka Bible ka batai ka de ka bang yo sngo ba yo sngo tin jong blai. Ban kala ka tin ka jong blai ka don hangi am kani ka tin hi am bang ilang nget ka wan ra ingi ka jingkerman ban nget ha ka ta ka tin. Lada ngim don ye ka jinget ko de na makata hang tu pida pet bo upol utho ha ka sti chi nong korin. Ukram tho shwa ban kermen utho shwa ya ka ban nget. Nama kaya sno lada ka pamut ka jinget lada ka pat don ho brio. Hal nong ka ba khatlai mo pida pet ka de khot ka ba khatlai yang tu ko ong tikum ta kaya isa ka jinget ka jingkerman bat ka jinget. Ka pamut lada kam don ka jinget yam ka jingkerman ka nom la. kam ma bandan La. Kita mo syuban fi nalor kata fikran mene fi laban kan mau syapang ke Hebrew kal nong bakat we. Hang ni hi ka ong tiga jinget ka long kata ka jingsnos kem ya kita ki bangi kermen. Kamot ngi kermen mo daka jinget te. nomor bingit Hoi. Lada ngim nget ngim la ban kermen bat ngim la hiru ban syukermen klem nget. Mut kaya sno ngala ro ban hakoi ke liang kalong ba ngikermen ya kata ke bang inget berkata ke bang inget ke de kaktian namla bangan kermen mo haka jingem bangan yo lok pongut nama kata kam to kaktian mo nengamla bangan kermen ya ka ba kamdon hak ni nga kermen hak ni ka tien ka bangang nget ken ba kum mentang apang nga kermen hak ni ka tien ka ba ong ba lamba ka jingja snam ka jong utrai ngala yok kia Kemudian ngakirmen hak kata kak tienda hak woi Petros ar sal dah ngakirmen dia kata ne hak Isaiah san pulai dah ngakirmen kat dia katakan hari kidon kibre bakirmen kan kata ka jingkirmen nganam ong juga kirmen kasulong ba ong kak tien long way dream su pos new ya ke bamla ban urlong kan ka bamla ban long kan kirmen ya ke baladon hak jinget kan ka jinget ke dia kak tien Bangi kermen namar bangi tip bo uni ublay bangi syakri uday ublay bala barong. Tading ta ledam dan hi ka jingkermen kamut kata ka jinget ke jungi ru kam dan jingmut hiru. Menget he. Bagari kata ken habang ngingi kermen kata ka jingkermen ke jungi kadai bi ke bolong 100% bahkan long bet. Kam dai ka bangi shu hope la kalong ne kam long. Kam dai 50-50 kam dai san pau ka jinget ke jungi kadai bi ya kata ka bangi kermen bahkan long bet hispa nak hispa. Kumongi pastor kaban long bi tik kat kum kata ka jingkular ka blay la kular nak kaktian ke jo. tin jong blek om ka jingkular baro hau kris jisu ke long hoi bat amen ta tengin su thu bong kris jisu kris di mano de ka tien Kaktian. ka mo ngi kerman na ka tien mdei sabar jo ka tien kan kebadan hapo ka tien kan wan urlong bet ngi kerman bet ya kata fi ko meneng ong fi ubanget yam ran bu kho ta la ka don ha ka yeng sun ta fi langet ha ka yeng ki don ki balang yat ken riang fi kerman da banong tra me ong me dei ma me batei ka yeng kidon ki kime ki pa ki ba pe fi i ki khon ki ken riang ana fi kerman ho tra fi su tho ba ong ka ten jong blai ba ki khon ki di ki nong ken ti ki jong blai ka bo mot mo ka bo mot fi kerman ya ka ta ka ten na sam spar punyo ta ba lai fi kerman ya ka ta ka ten na fi bat be nong ki di khon be jong a ki di ki jong me ki no ken ti jong me ta trai hang ta kan ki kerman ba kin yo i be ngi tikna be ya ka ta ngam ong ye pi ba kin sakalah la ngi tikna be ba kin kalah be shudwai be ta Shudwai bet utrai un lebe ya kemar ma pidon ya ka jingkerman ha ka ni ka tin kan kani tang sama bun sen am kibre blai ki do noi ka jingkerman ma blai ma ngala ban ong ba kimla ban chanya ka dai blai ka tin ka jong blai ko ong au jisu te ngila ban chanya uni blok khot ngi te ulong bala ban chanya te ma bun sen ngoi fi mo ko magi ji krem bi bun ba bun sen kibre kim don ka tin
kama fi ong ma dagi dap ka ktien am mun ikermen ha ka to ka jingkular ka jong trai rei namar bakam dan ka ktien kum nungin kermen pat ha ka jingkular kede kata namar bakadan ka ktien kadan ka jingkular kum Abraham mo aba bleu khot ya u te ban mi na ka ying ka jong khpa namar ba ukermen ha ka jingkular ha to ka jingkular ka jong bleu udah kloy te ban mi bo dei i bat udah ngek te ha kata bat kum juru am kata ka ha ka jim ka jongi ma bleu ha bangi dan ka ka ktien ka jingkular bat abang idan ka jingkular mag ikermen ha kita ka jingkular ki long hoi bat emen ha ka jim ka jingi nama belai ubakot ngi ulong bala ban syania nama bun singim lapat ban syania yutrai Hebrew khat we Henry ko ong mo tham ka chinget ngim la pas obhai blai Henry bau ta bau wan khmat jong blai de ban nget bau blai udon bat bau ai nong mut kermen ngai ka nong pinio bai pi unong le bala udon be ka jing kermen dalakut tayo nganio dalakut benai nganio ula kermen be tay kata namar blai ula nget yo uni utrai ba ai ka kam ngen ala ngi nget ya ka tien ngi kermen be kan wan urlong be mat kani di ka benta kidi kila long arteli ki mar busu arteli mo hanre usa ai so ka wei pat ba kata ka de ka jingi mo pastor Kede kata. Lada don ta ka jinget. Ka jingkermen lada ngim don ka jinget pat. Kam dan jing mentoh hiro. arteli tem la pen yang kiu Kede kata ong fi. Tadi ta habang inget baling inget namar mengiet, baling ikermen namar mengiet. Kede Berniat you try, tak tahu nginget hau, namar mengiet you. Nginget bala dan ngimet you try ngimla ban nget hau. kata ri Lada ngimet you try ngimla hiru ban kermen hau. Ngatip mau haba kalok ka iet you tu blok te ka kermen te bu un le bah. Ka kermen bet bu un pen biang men pendap. Eki baro. Teladam iet hi kamut mwan hiru syaka jinget dai. Tadeng ta namar ka jingit ngaso ka jingit ka long ka bakham nang kong ladangi iet tadeng ta ka pelongi ban nget te ladangi iet je ka pelongi bangin kermen ho dia tahu pol uang kata kam kongsan ka de ka jinget jingit mo la kam dan ka jinget kamot kata ka jinget kermen ro ngaso ka ban kong ka de ka tabu ubriu wa ban mat chwe ka jingit jong ble amen ta ka de ka ta mo ka de ka sngi ka menta ishwa akli mo ya fi fla mat shi shana am ka jingit ka jong trai Bala filamat ke jing jong try ke jing ke lashwan hikam to ba jing kermen ke lashwan hikam to. Mar ka bakam kong san ong ka tien jom blai ka de jing et. Ba de hing ta mdei ma pi chwai u hundre de ma u bal chwai pi. Bala mga perkat spang ke jing et ke jong blai. Ani ukloi ban i no ke baro. Ngene ya keren mo ya kata man nakapor hingi kan mau ya u Isak te. Po Abraham u it pala di u Isak. Henry ukloi ban ai no yu Isak ro kum ke jingknya te namar u iet yu blai ban yu khon jong u te ye ka ke jingker khu bading ta namar ba u Abraham hang ni ong ma namar ba u nget te ba u iet yu try ba u nget how try ke baja ka babel ka ong hang ni la Hebrew ka long ba khat wei ka ong kum ni da ka jingai Abraham ula tenju ye ula kenya aingo yu Isak hoot utahi ubala ban pediang daga bakmen ya kita ki jingkular ula kenya aingu ila jong ukhon bala khamar wei hau bala ong hau Isak on khot usamba jong me uda ken ba ublei ula ban penmi pat wat na kita ki bayap nang taru ula yo pediang pat ya haga jing seriem Abraham unget hadu kata-kata ba lada u Isak u yap rute ha ta jing kenya unget ba ublei ula ban penmi pat biang yau Isak na kata jing yap pi u it ublei hadu kata-kata but unget hadu kata-kata u kermen hadu kata-kata balada u IT no u kun ru kum ka jing kenya udan ya ka jinget ba ublei un pen embiang ya unget ba u kermen ba mar bolei ba ublei ladap kular ba uni kun un long way u kun jo ka jing kular te bana u kin mi kita ki khon ki sembai ban long be kum ki klor jaka baneng kum kita ki siap jaka khanda unget bar u kermen be bakan long kum ta tading ta fi kadi ke jing it ke jong u yo blai ka ba pelong ya Abraham ban le kum ta ba kadi ke jing it ke jong u blai ru yangi ya ka ba ukloi ban ai wat le jong khon jong u pi u it yangi but u IT no le jong u khon ba kadi ke ta nget bu blai unget yangi bengin pediang u te baru kermen ru bangingin it sisaya uru ngasngo bu blai ru long kumta neguna pastor kade pastor bat upol ubade uparisi
ubabat bahaya ka hukum. Hari udah toy ke stis gi nong rum nong beberapa wong ke even peniklat ini nak jingit. Uklam ong nak hukum ong nak jingit ke contoh. Nomor usul tu ba uyo yang ni ke jingim kadai namar ka jingit. Kamdai namar kata ka hukum. Hari kadai namar ka jingit. Namar usul tu ba kumusol ubaya ja ka hukum ade manjot. Handai ublay usai na usol ya upol berbatai ya ka jingit ke jong u kan. Sa ka jingim ke jong u. Jadi syali mu da perkhat kan. Kadai ka jingit ke jong blay orang ini pet ya kan duksa pa ka Bible kum Petros ubalalen. Utrai ukli license tu uro. Ngini kan sepang license ukli mi ya nga. License ukli. Ulen ru license. License ulen ukli ru license. Mi ya nga. Namar uwan ra ya kata sa ka jingit ta. Uklamong menget. Uklamong bekermen. Handai ong mi ya nga. Namar balai usul tu po unyo ya ka jubah. Badu ong ada mi ya nga. Kajingit memdai ben pen i syanga. Kili besar kilang berat. Kemudian men pen i ke ba mi ya nga lang ba memele yaki lang berat kan. Kabamut haka jingit kelawan ke banle kan. Makadon ka jingle. Kadon ke jingle kan. Syun mata nga it nga khlam syam lale ta kam iu. But ublay ru uang na ba ublay la it kata ke pertai upen i da ke jingle bu pa no ela jong kon. Kata ro ka di yang ngiru. Ngi it ublay. Haka jingle ke jongi ke ba halaki sngi kayo ine em wat kata halaka si kam de haka bari ngi habalne yaki wei Haka bapau je. haka ba pau kan ka jinge hi barabor kan de bet haka ba pau lada kam de haka ba pau it ta man sim to baro hi ba it mo Bunsin ki ong iet ndai ban pen ka jing iet pan kam dot. Kamle dah kakam. habla da ka kam kan habang ngong nga it ngapin ine em da ka kam kan ya kata Habang ipet syapang gilai mo. Kumbai keren menem. Petros, Jacob, ba Yohanes. Kadon bik meaning tahang ni. Petros udah umau, ka keren bik ya hukum. Jacob udah ba transfer ya kata Syau Yohanes ubalong ka grace ta. Ka jingai ai. Singai. Bifin pet ka ding penarung iyang to ujisu udah ka syakamon bat syakadiang. Ujisu apa deng? Ubalong ka jing iet. Uni wei padam udai ubam nget, ba uni wei usu nget. Badeng ta usu kermen. Badeng ta namar wa ukermen. Tadeng ta wong lada wong balada mepoi, syaka hima ka jong me skan maulem yanga. Ukermen da kata. Ta jisu namar ui ya kata ka jing kermen ka ba khle lang bat ka jinget. Tu yo Yo ka paradise. But hang tu kumba fi ong ka deisha pasal ka duksa ba fi ai. Hang tu i ka jingat ka jingkerman. I kata dia. Bai pastor me da keren Jepang Petros tu Petros Jacob bat Yohanes mo idang batai mo ngala ban ban ra kata mo ka hukum ka pen kha ya ka jing it lara kamdan ka hukum ro nginam su tho pat ya ka jing it ta de namba de namar ka hukum mo jisu ha ban kha wa ban pendep ya kata mo ban yo ban kha pat ya ka jing it ban ngiyo man ta ka de ya kata kan ban namar balai ka jing it don tasman berem no mo Harai ka wara ka jingkerman ha ukris bakan kha na ngi pa ya ka jing it mangin le ai namar bangi it yu trai Finda pe syapang galai biang em to number lai. Ngi bo jisu ukrente ka martharo u uni para jongka la saus ngi te. Ka de ha sngi ka basau ka bo jisu le cheglom jing tep. Ka mut la don lai manta sao. Empat clear empat dep ya kata ka sao ka de ka sngi ka basau. Tu jisu ongi ka marthang to lada phala ban nget. Pani i ka borom ka jong blai. Pi bat ka martha ka nget. Pada yang ta namar ba ka nget. Kayo i ya ka bor ka jong blai. Bat kayo i bau new para ubalayap umipat. Taka de kata de. U jisu em Findapet ya kata u Jonah udon lai sngi lai miet. U jisu udon lai sngi lai miet. Bat umipat kumunong job te. Kadai kata ngi ibet don bi lai be ka khtien ke jong blai ngi ibet kan ni ke number lai em dei bi ke jing it ke jong blai te. Umi pat ban pat em yang i. Mar kadai ke bor ke jong blai ka ba ka jing it ke jong ka mamla ban. kuma mene pina keren pastor kasngi ka balai ta penmi ya ka jing em kadi ka jing it pen mi jing em Kadai. ka penmi naga khando ya kita ki jur kita ki kasngi ka balai ka bamot ha kata ka jing it ka mi ki ka bakrau kan ala kamdon ka jing it em
Kan mi yang ngiru ban Kam dan jing em hi. Kam dan jing im ngiru bangin ong bangin lei. Pingim Syakri yo blai namar ka jing ban se. Ngi Syakri yo blai namar ka jing ka pan mi ka to ka jing e. Pila la ban ong ka jing ban se la ka hukum phiap khema step ban dwai phiap le kum ta la ka hukum am la that je phi dei nama ka ta ka hukum mar senio lai hajar yap. Mar senwan mar sem ba khoi ka jing e jam lai hajar yo jing panem. Klam phe pi ka pedeso plaro ha ka por bawan hukum yap di tang gijiu. Hari ka sengi bawan ka jing e jong men sem ba khoi yo jing panem di tang gijiu barok ki barang tu ta. Kata ka jing e jam kampet kampet ya ka no ya no ka jing e ki dia barok. Badak ulum jo ka jing pen kelador ngi i. Ujisu. Mi Moses. Mi Zoe. Elijah. Ujisu ujing it. Moses belong ka hukum Elijah ka jing thok lupa. Potras Ukraine ka tao tao lai tliking trap. Tadeng ta basa di tang Ujisu hi. Ala banong mo ka hukum ka itu lupa ba sepang ka jing e. Ha, sepang Ujisu. Ujisu Lai gini ru ha. Kamu kan dap bet ya kata bat pala ada pikiran sepang jong utrai ro. Mon ong utrai la tham lai am phim la mon ong utrai. Trai mon blai pa blai khon blai mesim. La mar la dam dei kini mon la mon ong. Mat lai ka dik ka ba tun kam la da phi pet ta tangi nyuk se ta. Nyuk se bangi si pet bangi sini badon wounding se. Wa nyuk se ha tu jing stop don be lai to. Don be lai tu nyuk se. Pin de pi ko don lai ban ta. Chen hao long tha bat ka ma tuat. Dan lai ban ke ro ba bon ba ha ka jing perkat ka jongi ya ka jing em ka jongi senia singi ya hai tai ban ta. Wa ha ki lat ki plok lat. La. Kede. Ha ka no pin la ban lat. Lo ha ka jing jong bril mo paso ki shit ombet kini gede lai tali kini sisti. Kale ya. Kabam ko. Mut ubril unyam. Namar ba kidan kini ubril ya. Mut lai ngim la ban lat ye bat ngi hab ban so thu bat kini ki lai ban ngin wan ra ba blai u pedi ka mut hang no em ngin la ban lat no blai. Ai ba ka jing e jungi kan dei ho blai namar kata ka jing e kum pastor ong iwan sa kata ka jinget ba kata ka jinget ka wan ra ngi ta ka jing kerman namar ba ngi e. Ba mar ba ngi e dei namar kata ngi don kam pala ram dei kum ta ngim la ban penieng ya ka hima ka jong blai ka jing em jungi. Ngim la ban yang ya la de ha ka e ka ba blai ong ngi lam dang ngi don ya kini kilai kilong ki ba kodor fiu bodu ong ka ba kham kong san namar blai hoi ka jinget ba ka jing kerman ngi don kam hang ni hasla kendo. Hara ka sengi bangin don bat utrai ha ka hima ka jong. Atrai ta ngim don kam man ngai mangilai i utrai. Ngim don kam man kerman. Malah ada poi lupa Ada benang. poi lupa. Hara ka tu ka jing i ta ka sab dong tra di tang ka jing i jong me. Pangadon ha ka ni ka jaka. Ngam deserve. Hara di ka jing i jong me ka pelong ngam mangan deserve ang ni mangan don. Pi ka to ka jing i. Pi ka la fi perkat. Ta ka Mary Magdalena ta ka the ta kum pniang ala. Ta. Namar ka i jam. Makanya Kataro ka no ong la ban dia. lai spa suka. Lai spa suka don bela yang taruh. Beli juga sudah don lai. Lo kiwe kishi sno adin hande lai te don bet. Don bet. Lai spa suka. Namar beli. Ka kenju ya kata. Namar ba ka it. Ka it. Judas uwan rai ka hukum dah. Ni pelala ban le bahaya ki beduk. Beduk. Henry ka kale namar ba ka it. Fi ka jingit jam ka pendekut lut ya ki ton kita ki hukum kita ki. Judas udah gi live house bayar. Ka bagan ni ka brio pat live spa suka. Lai spa Pelut suka. Pelut. Namar ba iya. Tak ngiru kan. Ngide ki ba dena kide ki ba ai ne. Ba ai ne tak jingit dah. Strat pastor ma ba fi wan ra spanga jing ai. Ma oleh ngiyok ban ekran do ni ma. Ma bun sen am kam ki bre am ban ong ban ai chau ble am nam ta ka hima ju ble am bun sen am long kadang gada ka jing konyo akaman sim ka jongki. Ma kadang sya kata ting teng ki nong ble don kam iyo ki sakri jong ble don kam iyo ka ni pisa jonga. Lai bun sen ina ekran ki ni gisngi rumah gong la shisha la filadon ka jing ye am ka jing ye ka peloi fi ba finai. Num dan kam man ong bangal kin dan kam kin le yu kin dan kam re nambar ba fi ye am ka pelong fi ba fin telot te ba fin ailot kata ka ba bhatam ka jong fi na ka menta utrai namar balai ko ma fi wan ra spang ka meri sunat mar ba ka it par kam yo kor shete ka to lai spa suka ka to ka jing ubi ka jong ka namar ba ka it par yu tra Ni ban so tho i ne ga jing I am kam dei ka ba ni ban ai ni ngim dei ban ai. Ka jing I am ka dei bi ka jing mani de. kata ai Te ka mut la da film ai ka mut film mani. Pe gi riu start ro
kiwan ra iki jing ai ba kiwan ban mani Mani. lightly ki jing ai kasiar kamir ke jing ubi Ubi. lai ba kiwan malay ban mani Mani. tadayong ta kabomot la da phim ai phim la ban mani syong awan ban mani try shu yam to try ong la biang ngai kenyo namar ke jing mani klem ke jing ai kam long complete fin pet you abel rute habu wan ban ai so but ding ta ba kata ke jing ai ke jung u la nyau ka hok ha u ba wat habu la yap ru dang kran ong ke tien ke jung play namar bu ai ta kata wat la du yap ru udang keren kesnam jung una kendau ke keren wat habu la yap ru namar bakata ka jing ai ke jung ka penlong hok eu bakata kita ngasngo habangi ai su try mdai tang bangi ong bakadei ngi ban ai ne benum ai kadi ka worship te Kali worship. belengi worship you namar bangi It it pelat. Bagi sutu dong worship mau ke word. Kador ta. Kador. Di kata Deuteronomy ka wan juman man song play dak titli. Kali. Kali kata. Namar ki mani ki haban sutu kan. Kada ka titli kam dei ka jing mani. Ka jing mani kamun kador eu kan. Mà bốn sen ngi imo mdai bangi kan banyi ki we ki jat nyam dai ngi ipat ki itu ki mam tip tiu boleh bem kili ban ai ki beli tahu te beli tahu te mni boleh bem te mar baki ie te ki beli tahu ki jong ki kloi ban ai te ni te bla tip you tahu boleh bem te dawan ha ka bentai am ke wa Namar ki perkhabe ba ai ka ta. kata ke pi kalau kom ni long teng ngobit ben kran ni ka juish ka ru namar lang apet agi channel te katu ka channel Hindu kam jupan pisar ne ka channel jung Muslim kim jupan pisar ngapet ta ka channel Kristen please sapa pisar sekali ka account cing bitar teng om balai bangi kum ki Kristen ngi hap bandapan sipan namar ka daw ko long bagim ai ne puno pistar fi Kadai pastor kata. Kadau ro kadai ba kim sutu ka jing e tong play na. Fin na ba play lo ikata tai. Semua rem si Syah, Kat ba ula ai ta. Play u e u ai. uai Ngi ai na. kata ke But kata kan kadai ba kata ka jing ai ka jongi pat ka ba kumno. Nama play ngis ngo teng ka bangi ai u play am kam dai bang kata ka jing ai jong ka jing mani ta. Kadai ta jing ai da prokom. tambah pendap kan Panda prokom ni. Kadon namar ba kala day balawan ke pelajing aingo hakijing si syangim de sire ben lum jing aingo ro ada fide ban ai kala de ben don lupa yang tu sawan berat yang tu na puno pistar Lai pistar ban duai kari kata mana bunsin mau pasal ya kata ngide lek ciki ciki shakring isit bunsin mau gimju shimshu te kata plan jengo gimju ombet bafi so kadi ka mensim jo fi bafin ban am de ben ongom taro pihak ban mani na Merwan rai mon rai kari kata mdei ta kamen sim ban ong ba mdan option ladangi ong ban syakri u blai mdan option ban ong isu syakri ya u kum to kajing syakri hi mo ka ba u blai u syam jing so ba ka dai bi lamba kajing ai de fi ki hakatasmen ka barim li ban syakri u blai ki habon ra bi kajing kenya de always ka dai ban kajing kenya ba ka presence jong blai kan wan lari baduk tam baduk lagi baduk tamru dia kata orang beduk warna ada kita ki Ki bakam dret. landekur. Ki baru spa ki orang ada masih dap. Lada kamdan tak tahu David usung tu kata wong am kwa ban ai da ka ba e u blai wong haban siu da ka dor maru blai am kwa da kata you are free so am ba u blai ban siu dor yang ngilei u haban siu da laga jong jing em de tading ta umla ban chong ai to free la penem sia free no u haban siu da ka dor ban penem yang ngi u haban siu da ka dor Paul wong mau kan penem yang ini mon nak ki share nak ki lupa Nak bahasa lupa. Petros, Steve Petros ko ong iwe kat pra Iwe kat pra. kari kata Macam penem yang ini. Dak share nak lupa bahasa. Nomor dapat ikini mau ke pastor mana ila keren pang u Abraham batu Ishak nomor bau u iet u ai namar bu u iet u nget bu kermen Bat utip bro. Lada uyap bro mipat. Umipat memang Lada uyap bro mipat. Kalau- Ladang kalau ai. mau pastor. Ngitip ya kata kawai. Ladang ai am. Kami yap tak tu kajing ai. Dari penban ka im. Ka im. Long tu But now sembahyang, isak pastor. te. Banu isak kami senan ka jaj benriau te. Long tu sembayar tu pastor dalam ngitung. Pandu hab yap syo am tu. Kalau sami kalau kemudian rumah pastor nggak habang ngepet ke jim ke jing apostol ro. Nomor bagi i buat yang rajong ke jing im ro ki ai. Buat bagi ke jing yap ro ki kendo ro te.
Namar ba kiki it pra ublay. Baka jinganap ka jongki em kapit em ki sin ki babon ba. Kibri ki ongom ta jing em jonga try to shim. Tang ba kapisate pentengam try ni nga waduk. Lani nga bakom ta ay dal te. Mateng ida ya keren ni kata em. Kita ibu buan bania konto. Hari ngem keren ni gitu kiba konto ni keren ni ke banta gitu kiba ni omat jingkur ku kan P8 ta. Ka jinget ka bakum no kan. Lamala rangim su thu ya kata ka jinget em ni shoot tap no. Pi dari kata pangat talan da bakran ta we yo ta ka we talan da kata ka jinget u tap no ta. Ta ka dei hangi kan ngilem no kata ka jinget ka boble ai hangi kan ngi the na em kan. Namar boleh ngi the no ta kan saroi la ngim the ta ka sakut. Ada kata. Terau sor ba. Dekan ni kata am fi ke jing to ta ka don be hiru. Re kibri ki ba ye ji sha try patte ki suthu. Fi ka jinget klam ka jingle long ka bayam. Bayam. Ka jinget habang ngilale ngikerman bagian sayo ban kait ya ka ei ka bangilale. Bakata ka jinget ka poi ka jingle de namar bangiit kan. Namar balai namar bangiit. Larang ngiit ngim poi ra ka jinget bangin le ngin yu ngim poi ya kita. Bat ngi sakut beteng teng ngi kwa ban shet. Hari ngi don tang artli tu mau. Still don the lie. Tadi kata bunsin ukiu jungi hot no. Ngi habat baksa be. Scam. Nama scam nama ngi habat be dak ketil jong na. Suka keti. Keti dah. Sepak tak kaji hot jadi kata tentang jingim ngi sengol kiu poi yang hajo. Tengi haban keli kan. Pe kini gila ki don hangi. Don ya. Kata. Ngi haban yet yala dia. Nama dia kata pol wang tu yet yala dia. Fi haka balang koren le apa ha puli mo dan santeli ki jing duna bu pol open bet ya kata. Kabanang kong do ka jing duna ka balang koren fin blap nong kabanang kong ka nong ka basah ta ka jing duna ka balang koren ka division na ka jing apat. Cepat. Ka ba ar ka sapang ka songkap. Suka. Fin lap nong ka basan hadu ka nong ka behnyo ka sapang kata ka yu. Ka balai ka balang koren pat ka sapang ka bang. Basau ka sapang ka jing syakri ha bakiwan ha ka bane syakri ka don ka jing prat bet. Kabasan kadis panggajing mipat. Fi Ukraine. Handoi hang ni bu Ukraine kini kilai padam Ukraine ka bede ber kajing syakri ta. Hakal nong kalai ka hap kajing syakri ta. Hakal ni kajing syakri ya ublay. Yang ni kabadon kam kade kini lai. Ilai tele. Kajinget kajing kerman bar kajinget. Bar kam kong san kade ka jinget. Bar kata kade kajing keli ni et nya em. Fi perkat ma pinget. Bun sen ngikrer ros pangalong yeng kalong sama ang ni. Fi kalok lada kamdai ketuk bakarang it yu tu lok em tu buat tu ule em kalau ada ban kencat be no ta ne ban pet no ada gede ketuk jing it perkat lada wat lada ulah klim ru it beta ada ke jing it nya teng ni tengi ai la ka jong ka definition ma ong teng ni jing batai oh ka it klim handai dai it klim kade ketuk jing it ta kamla kalong tik lu try ta utra la ban kentat yang ni ada gede ke jing it ke jong ta uyaisha Ui Aisyah ada kata pek Jibril em kibam lah masuk tu jige jumlah lah orang Jisu sawan nak kumta pi bela pediang kumta pin sayap kumta ada ke Bible kam penram kumta nama rublay uit dah uap. Kau ngomong ni pastor na uye Yones lang pasal ko dekat praga don ke jing ship tieng ha ke jing it Henry ke jing it berjanai ke shop no shabar ken ya ke jing ship tieng naba ka jing ship tieng ka don ka jing penstam tiu tau bu ship tieng onam penjanai no ya ha ka jing it sisin bala it jam ship tieng la lepi ai kan no skam jong blade ngim tieng mangi tip bet habangi ai ngim du But kadang dia ke jing shisha ha kini gisngi ngi emam ha ka por bahiran ba ngi aingo kadang dia ka jing shong jong ka jing mer jing mut ka banengkong jong news nam la ban ong tang ni ka we kasngi menta ka badang wan kadam dei ka babha ya ki ba artatin ya ki bam nget ya ki bam don jingkerman namar balai ka jing hiran ka don habro saudang la ka dei ka bakan jaman sim la ka dei ka yok ka kot la ka dei ka long yeng ka long sam ha tangan ni ka we kita ki ba ya ublai Terdali leru kinum hiran hakanono ka banta. kanong peleran bu kho Kanong peleran je ta namar ublay am ulong uba pelang kadang keren man hakane mo kadang ong ba upetros perbuhian ka am ba unyat. Fi ka bala baniat jam ka distang la ka kalano ha ka solid form.
Hak liquid form ni lah ni kadang long bet jam lah kahap kalata. But hey bu Petros uyuk ke kejat hang ta kalata. Hak kejingat pelung adon bet. Ada hey bu uyuk Petros ta kalata. Kalau kam long ta kumlu Petros dunia. Nama ublek unum penkenya ka an kai ke bu lobo. Kapamun ka kalata hang tu bu ula ban yuk bat ban ya uyat halor ko Ada hey bom don de khi kalong kum cur yang ngi banget. Ladang ingat, hey bangiyat bangiyam, ublay ule ya kambak bangila baniang. Kamu kabar ke kelajam na. Ka ke kelajam no. Kayu try yo. Handra yak ki bam ngajam. Kisingi ki bakado la sedang na. La sedang tang ni. Namar boleh ki kim don ra. Kajinget ha ublay. Kim kerman ha ublay ki kerman ha kajing la jong. Ki kerman ha ka ai ke bangang la. Dai nama kata kini lightly ek bangi don kam. Balai bangi nginget ha try. Ngi kerman ha try bangi it pelat yo try. But habang ngiyet pelat em ngitip bu neutra Januan. Tak Januan em ngidan hakalas teh. Ngit chan. Hakalas teh. Hammer extension. Hammer extension. Ngi hammer suto. But ngi hammer suto ro mo probab khalai ko si khadu spa bamhok dei bohok teh. Kibrio tam tang ay so be kiot bet ni pastor kalong kumta kayo kumta kalong kumta. Mo nuat dong tri sarkar kidon bapli kidon ki department baklam yo tu loba kumta ba ter namar kadai kata kalong bet. Kan long mai kata. Mas ngau babon ki banget jongi em. Ki tu khana bete. Baki ladi bah ni ki por mentah. Amen. Ya ki banget kalau. Kalong. Ya tu bagi taki we ki ong mlong yo long hat. Ri maki pat ki ladi barwe. La be. Ba ublay wa ya ki. Ya ka ai ke jing champang ba de ke jing start. Gidon ni tigi ong kamlong kum tu ublay ya lamingi bagi len ada ka tu. Wa ke jing start blade ta. Lalu dia start blade tu kan poi. Ka jing start uai baru ai ka jing ai baru ai ka favor teh ka favor ka jong baki breu teh ki yo ai ka jing samsung bahana ki breu baki breu dala di ki wan ban thiet jing thiet ki breu dala di ki wan ban yarap Kumbai ong ti kong mo tu sen. Ibu ke dor belum ndak dor teh baru simik tu ke dor balabu. Kalau nak kami sim sobha jong belai fi mano. Kamta mengilit sobang bani dak be yang ke dor. Hai bela thok fix rate do nut depan dor. Duna mong san foto garo. Kata dan hari don kecing ayam kaya bebat kata kan don kami bayanu kan don kedai kita kiba Baiit yo try she said pi yo try kiba kendo nam tau try try tu ada nama beri kidai kiba suto ya kecing it ke try but kecing it try kecing it yam apa ni dia kata mo uji su klam sham lakha haki shwa jong kata ne hadin jong kata nama kali tek tang hak por jong jisu gitu ki por ki era jong ki room ki sanshar katar kali tang hak itu ki snem bala peniap ya ki breu hak basan fana la peniap ya ki breu neta shwa kata ki shute be hodin bu breu undon sa bekinwan kita ki sim kin bamo ya ka met jong ki hade tek tang hak to ko por namar bali pen is non ya ka ti jong try ta bansa man pen ya ka jing e ta ka jing e pe jisu ushabet uda ong Temap yakin apa kim tep. Yak ai bagi kilat. Amdai ke jingit cuy. Bukan duk ya lah dia tu. But kata ke jingit jam. Ngano fi habachi sen ngi jam kaman nak besok. Fi jisu tu. So banyak lah deng kena. Kadon ke jing lenga tu beli duai tak gat semua ni. Duai om kaman jong kaman jong me. Nama beli ke jingit jam. Hak ke jingit jam ngihap sutu ya no bengi it berkaman jong ngin le. Ngimla ban le kaman la jong. Banga ngong it ngan le kaman la jong em. Habang it jam ngan le kam fi lang ong it ikon em. Tengah kongu ikamon jui ikon dai ikon cuma ngaku alik siapa ngaku alik siapa namar bang iya jam ngamon mah namar bang iya jam kapenlong yang ngabangan le ya kaba iong ini ikon kan kadai kata kan kajing ibu jisuru umman banyap kalau deng pernah ke Bible ke batai saya be wong la long balak ai ke dengan kuri kan lanyo nanga handai namar bau iya usutu pat dia kata kamon jong men Tadau ong iru fi iya nga sumar kiktian juga ndai ba fi iya nga bicu ong be nga iya me atrai kam de sumar pat long ha bagen jador ken pastor menta shubu la da pursa ku rem wan kata kayeng ai thrai tu kayau kam dam ra fi lah bahasa kiau ta kaban kong tu pursa ku rem unut bamja kada kata kan stang dei beklamakor si satu paham ikan hala dei beri betip yo blay am unum not ra kam dei bakat no bo kamai handai kedai be tang ba ula wan ra kedai kata na kata kecing kamai ke jong namar bo uit handai bobon pat kisu it kam don ke jing le la ban fi ke jing it kawan be haka action hab ban pen i kum ba utrai u pen i fi bakat
Ublay it kata fi dan super khal ngano ki pastor. Ki khon la ki le sai la ta. Ban thiet jang ni. Tentang fi sesuatu ke jing ublay ber ya per kata. Ni ki khon sai la ni mai ai. Fi ublay you adam ada ka jang fi per dan. Kabai bul kau ada kau sendiri tu bi. Jadi ni telah kencak abe ni cak bang makam kau ngok. Hana mar ka jing ai ya ka jang kau sendiri. Ba undami ba unum kriat na keperadan. Nama keperadan kalau pengat. Unum leran. Ba unum leran, ba unum paulung koj. Ulah paulung koj akhmat jong boleh handai, akhmat jong kiwe unum paulung koj. Sabar jong keperadan. Ikate kata dah. Jing it jong blay. Jing it dah. Pekat ki kon jong Noah. Kon jong Noah tu we i lung koj bu tiao Noah am kelapan kop. Tim dah. Ni ki ar kon dah namar ke jing it ki it yu kupa. Kawan rak kabur makim nut man khmat ki phai da ka den han ki tap ya ka jing lan khoj fi ka jing et barabor kawan rak ya ka jing le ka jing tap no fi ada ngi et yam nginem kan banyu bro ngi et yam ada ngi et yo blay yam nginem kan sniu ki bro na den ro no nama ngi et yo blay ka jing et kawan rak ngi yam ka ngala man fi ka karakter ne hak tin khasi ngin ong ba ya ka jing long ka ba kajingit ka warap ay kata fi day na mga kata uyones haga siti ka kong ukran bahas pang kata kajingit ma wang kumno ba pin it yo blay bum yo i handra yuni ba yo i pat pin it wan ra day kata fi kajingit ka say ya kata bat kini gide ki lightly mangingi don kamba handra kam kong san na kata de kajingit kan penle yang ki yam ki bangi pat jule namar balai ka de kajingit ka pelong pakat tang namar ba ya it ya pet si samlaro ki kloy te ban e no namar ba ya ki kloy ban ni pediap ila jong ro namar ba ya kum tak ter ki le ngitep han namar si syar orang e yo blay ni kain do kan ya ki baro ngaju perkhat ki missionary la dam dai ba e yo blay fi kin le istu giri kitep ban sa peniap kitep ban sa kum tak kilet mde namar ba ki e tu giri ki e ya utrai baru tep utrai e ya tu giri kilet nam ta ba e kan ban ban soba ya ta ba e kan Sisa ba kumafi ong da city jong yones. Ba bunsen kum ki bring ong iet you blay ring isi no ya ubrio. Beli ong kum no fila ban iet nga you ni ubrio ba fi fim iet. Kum no fi iet nga ba mi i. Ba bunsen ru ka khtin ka jong blay stra Jacob wang. Lang itep ban le ka ba ba bangim le ka long pop. Kata ri ka jing iet ka pelong i bangin le ya ka e ka ba blay wang. Ka pelong i bangin sumar. Bahaba ki apostol ki lai i ya ka jini pat ka jong Jesus. But kapelong kita bakin let dia nak bentang ni ka gospel. But ka jing i am kapelong i am bangin saki bangin pala. Ya ka kerteng ka jong Jesus. Nama belai ni asu thu ya kata ka jing i ka jong try am makan ni ka jing i am ka pelat ngi te nak ni ka dujok nak ni ka lulong te ka baklam try ka pelat te ngi nak ni. But kapelong i bangin saki am baki weruk baki numdon ban poi ya kata ka jaka. Tadaw hadu kini kisngi ki benta boleh ki beri ki alap nama boleh ka jing ke jong boleh ban penkan mau ki bau boleh layap nam ta jong ki bau boleh mkwa bakin pois ka du jok kadi kata bat ai ngoi shai kata ba ke bagi yo bani kran hakan ki kisngi sipang kini ki lightly ki mau bersih ka badai ka jinget ka badai ka jingkerman bat ka badai ka jinget ban mau pastor yo fidang dani ka ba fin yo ban ai kata kade ke ba lightly mo manginget abangidon kini ki lightly ki mau bersih ha ka jingem jong yam kan sei ka bahata me nangi ya ka ban syakri yo utrai ki mangidon kam ngin pen kot ngai ti pastor mo pastor Tading ta ni ka sngi kum ki shakri ke jong blay da ka man sim ka ba song kya da ka man sim ka ba song it ya pi ngi ai ka ni ka ktien ngi ai ka ni ka jing kai ba fin miss ki ni ki lightly ki e ka jing ko jong fi ya ka jing it ya ka jing et ba ka jing kermen to ai ba ka donut jong fi ha pi snow ni ka kubor ha pi snow ya ka ni ka ktien ka ba im ka jong blay da shisha pin sedang ban it no you try na do man ta ka sngi ba fin isi ka perthai ba gi ai ki jing song bha ke jong kai gi ai ki ba blay sngo tanat it no kita ki ai baro ya ka ba fin it no you blay na mar la da phi it ka ni ka perthai ka jing it ka jong blay kam dan hapi tading ta mla ban ya bujli te ya ka ni ka jing it ka jong phi mla ban ya bentaro ya ka download ka jong phi haki artli ki benta fin it ya ka perthai fin it you blay tading ta jisu ro ong ya ta la da ubriu am
u it te u la ban it ya ka wei un isi ya ka wei un shakri ya ka wei ba un it na ka wei te ding ta wong la pi it you try ta ka mo la it bi you try la pi it ni ka prothei la ne fi it ya ta ka spa jang ni ka prothei ru ta ka ba mot hi phim la ban it you try ba ka ni ka sngi da shisha ngi da ka man sim jo ka jing it ni kan tu ya fi ba finang mat chu ya ka jing it ke jong blai ba da ka ta ka ba fi mat finang la ban it chu you try but fila ban yat ban naka jinget sugar jinget ban nget ban personal bahayu try but ban kermen ru ya ketiki ke barok ba blay la kular haka jingim ke jong fi but deng ta kwa ban ongi filar fidan ke jinget pila ban ya sha si sha finya sha bet but finyo ban le ka man ke jong blay but finyo pediang ru ya ke jing kular ke jong blay ong ke tin ke jong blay bang ngai utrai nang kerkui fi ke ni sngi but da shishangi sngo brom ya fi snap ikani ke jingi kai ya ka ba fila pulut ika por ke jong fi but ngai om tang ba fin chu snap and rebin pindon kamru ya ke ge fli sngo ha ke jing im ke jong fi u blay un kerkui fi u blay nang pan sle fi u nang pan dap ya fi da ka bor but ya ka ba finang long shaki brio ke ba dap da ka jing it ke jong trai but deng tangin ya dwai na kam ta jong fi bu trai unang pendap ifi da ta ka jing it don apreng jong fi ka ni ka por fi sngo kum ba u blay it ya fi pisngo kumba kibriur kim it yafi pisngo kumba mdan mano ba pushe yafi ne ki badan ni kata ka jing snow na ka banta jong fi nga kwa ban ong yafi kata ka dei tang ka jing snow ka ba fi shu snow ma phi benge kwa ban ong la dam dan ba it mano ru yafi am un try to it be yafi baga dei kata men bangi long ki ba pop ukris ma ula it yangi ula IT no la jong ka jing em ka babal ka kren ka ta ba men bangi long ki ba pop u blay ula pun pau shinai ka jing ki jong da ka ula IT no kon ju Jesus Christ ban yap pli na ka bantai jong tadeng ta try it pala if you compare if pop ka no if ale pop ka no compare ka jing em ji fi ka long kam no one ka jing it ka jong try but la fila one shi sha fin ma de ka jing it ki jong play ban dom ta ka sngi fin ya da ka jing it fin mi bang sho ka perthei fin mi bang sho kita ki jing pen sho jong ka na mar fila nget how try pa ka ka jing it ki jong fi oi fi dan sa ka ka jing kermen da shi sha fin yo diang lo ki baro ka bo try lo kular ka jing em jong fi ko ban dwai nam ta jong fi ka ni ka por ini khabrep ni dua he ka por try ni ka por ngi aingo eme bagi sngo ko try ka ktien ka ba em ka badan bor ke jong me try ma dua nam tan ki khon ki jong me i way ko try bagin mat shisha ye ka jing ke jong me bala blai ka ktien jong me ong men te no yar book ye ka jing ke jong me ko try do men sim ba ko jong me ha ki khon bagin sngo thu ye ka ta ka try namar ba lada ki ya ka do ki nam la ban sngo thu ye ka ta ka bakin jaman sim lada ki ya ka do ki nam la ban sngo thu ye ka jing ke jome ko try dei pen long ni ki khon ki jome ki bakin jaman sim na do man ta ka sngi bakin sngo thu ye ka ta ka jing blay ke jome try ba bakin ya do na ka jing shaga jing ba try klem ka jing mla am pasu bhai me ta try ba ngai ko konrat men ker khu ni ki khon ki jome bakin kermen ru try ye ka ka mamala kular ye ka ba mela kren ye ka ko konrat try ye ka ba mela kren mela onga blekan urlong be ka jing jing ki khon way pi way ngatip ki ba dukin ruspa ki ba tlot kin klan ngatip kita ki ba yap pin imbiang ngatip kita ki ba jinjar kan finyo ka jingsuk fi ki ba pang finyo ka jingpen khia fi badan pa ka jing shate ka sha khom finyo ka jing light lot ban ma pi shisha ke ba em ha ka jing dom pinyo ka jing shai na do man ta ka sngi ngada kren ya ka jing em ha ka ni ka sngi ha ka kerteng ke jong jisu nga kren ya ka jing shai ka ban wan ka jing em jong fi ha ka kerteng u jisu bar ke ki barem ki la kut na do man ta ka sngi bar ki barok kin jalong thamai hallelujah nga duai ngada kerku ya fi ka ni ka sngi nga ka liang ka jongi kum ki pastor ngada duai ngada kerku ya fi fin long ki bala kerku ha kerteng ke jong jisu do man ta ka sngi fin ya chua ka do rei haumen sim kedua ngi kerku ta in jisu amen amen try nang kerku yipi unang ai bor yipi la da fidan don kam yi jing slok da fidan don kam yi jing duai ngi don hang ne ban shakri yipi lam ba ka tien ke jong blai bat ngi don ru hang ne ban duai na ka menta jong pi bat la da fi wan ngi da sngo komen ngi don sngi ba ar hadu ka sngi sa jan jong ka tayo pila ban wan ini syakri ya hilang bagan dekat ketian bagi jing dua ya boleh ingkar kui fi boleh sibun dengan saya syampat amen.